hoi hoi hoi. Hoi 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 hoi. Hoi, kata ka TMC, shijur ki syntiew Meghalaya ban pynai. Hoi, kata ka TMC, shijur ki syntiew Meghalaya ban tyngkai. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Hoi, kata ka TMC, shijur ki syntiew Meghalaya ban pynai. Hoi, kata ka TMC, shijur ki syntiew Meghalaya ban tyngkai. U Bah Romeo Phira Rani uba dei u kyrtong uba la shah pynbna na ka tiket PDF ban ïaleh ïa ka election mynta u snem na East Shillong Constituency, haba kren paidbah ha kane ka jingïalang pynbna kyrtong, u la ong ba nga ïeit ïa kane ka party PDF namar ki don ki paia kiba skhem jong ki arngut ki MLA kiba khlem la shet kylla ïa ka party. Shi bynta une u Rangbah Phira u la sarong ïa lade da kaba ïathuh ba haduh mynta u la ïeng election la 13 sien kynthih, bad mynta na ka PDF ka jingbym kynran dien jong nga ban ïakhun ka dei ban isynei ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla. Nga don lyngba u pyn 19 snem. Dang leit ban rung. Ki ong don khlaw. Phin da peit nongshor baroh khoit. U don sha Bhoi. U don sha nongkyndong. U ïarep u ïariang. Te u sing un sa mih un sa bam ïa ki. Te dei na kata ka daw. Nga ïeit ïa kane ka party ha ka nongrim kaba kine ki rangbah arngut ki khlem shet kylla ïa ka party bad ki ïeng rangbah. Kane ka dei kaei kaba ktah ïa ka mynsiem jong nga. Mar shu rwai ïa katu ka jingrwai, i rwai Bah Joseph. Ine ruh i dei paralok jong nga naduh mynshuwa. Im shym poi pyrkhat ba ngan rung hangne. Hynrei ha ïing jong ngi man ka sngi ïa bam ja, ngi leh ba heh ba stage mo lynrei. Te shym poi pyrkhat ba rung de ba pira. Ani shym poi pyrkhat. Te mynta te im pyrkhat shuh. Ka la long. Te ngan ym bun ktien, ngan shu ai tang kine ki pasoh. Ka umsyep kaba hok ka long shisha khlem da kheiñ da puri. Kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ai ba ngin kylla sha ki por barim baja. Ngi la khwan lanot tang ïa lade shimet. Klet noh baroh. Ka pisa ka bym hok ka pynkylla lut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Baroh baroh ngi ïa beh shata. Khlem pynshong nongrim bha ïa lade bad ka lawei. Ïeng skhem pyrkhat bha shuwa ban leh khnang ban lait na kino kino ki jingma. Baroh na ngi ngi la ïohi lut bad tip bha, hynrei balei sha ïa ngi kumne? To ngin buh ka jingduwai na ka bynta ka jaitbynriew salonsar ban lait na ka khlam pisa kaba pynwit pynlyngnga ïa ngi. Bad ha ka por ba nga rung ïing ha Laitumkhrah, ki bun bha ki longkmie ki rangbah. Bah Phira, phi ïaleh shi ïaleh. Te nga ong haba don ka bol te na ïaleh. Dei ne ym dei? Phi. Bad ki ong phim leh. Hynrei itai longkmie i ong ïoh u ler pat tang shibun. Kata ki bama. Bama ki kata. Phi. Ïa kop katba mon, ïa pyni katba mon. Hynrei ka jingïaleh ym lah ban tip. Kine phra ngut tang shibun. Ka dei ka jingkyrkhu. Bad hangne ngi ïohi ki rangbah. Nga kwah pynkhreh ïa phi kawei. Ngi don ki seng aïu? Ki jait pa ki jait seng ngi don lut. Seng samla ngi don. Seng rangbah ngi don. Seng longkmie ngi don. Kaba sngewsih ka long, shaei ka seng longkpa? Ym don. Te hangne ki longkpa suda. Da seng lei seng longkpa, ngin ym issue kiba buhai. Namar ba ong seng rangbah te ka sting te da leh ha ïing. Ba da ong seng longkpa te, u da leh sha kum u kpa. Kane ka dei ka party kaban pynmih ïa u seng longkpa. Bad shuwa ba ngan shong, ngan ai dei ba soh, ba sngewtynnat ba. Don ki briew kiba sngap ïa phi ba phi kren da ki hajar kyntien, kin ym sngewthuh satia ïa phi. Katba don kiwei pat kiban sngewthuh ïa phi khlem da kren ma phi wat shi kyntien ruh. Kane ka dei ka lynti kaba nga kyntu ïa phi baroh kiba don hangne. Sngewbha ngin ïa ïeng ban ïalap ha man la ki thliew ïing ban pynkohnguh ïa ki paidbah jong ngi. Kane ka ri jingshisha ngam shym mut bad ngam shym poi pyrkhat ba ngan wan biang ha ka politics. Nga la thait naduh 94. Bad mynta ka long 13 sien nga la ïeng. Kino ban ïeng ba ïeng ma nga? Don mano? Don mano? Balei? Balei nga kylli ïa kane? Namar ba nga isynei ïa ka jaitbynriew. Ngam dei ba nga kren beiñ. Hynrei nga leh ïa u. Mynta peit tang ka kam la jong nga la biang. Ki khun jong nga ki dei ki nonghikai suda. Kawei ka lecturer, kawei ka nonghikai, kawei ruh ka nonghikai. Ym don de ba don business. Te nga ruh ngam nang business hi, ban tuh ruh ngam nang hi. Da nga jop ruh ngam nang hi ban tuh. Ngan ai kylla ïa phi. Phi, kawei ba nga kren ha Laitumkhrah nga ong, nga isynei ki bun ki baduk. Ki bun ki baduk. Te nga, kaei kaba nga ïa ïeng ong, man u, ha ka shisnem ngi ïoh 2 klur 50 lak. Bad nga ong ïa ki baduk, ngan ai ei ka bicycle ïa phi. Kam dei ka pisa jong nga. Nga kwah ba ki paidbah kin sngewthuh. Ngi ïeng ha ka nongrim ban wanrah ban pynshai ïa phi ïa ki skim jong phi u paidbah. Ngan ym bun ïa, ngan sa wan sha ka jaka jong phi. Nga la, ka dei ka last ba nga ïaleh MP. Nga la wan sha Mawhati ruh. Bun ki ithuh ïa nga. Ini ba nang ha Moi nongrep. Sa rep bha. Hangne lei ngi don u rangbah, ngan ym kdew kti. Ba ju wan ha ïing jong nga. Wanrah ki project. Ba dakai dakai. Dei nongkyndong ri katno stad. Te nga da ong dei ba shyrkhei, dei ba shyrkhei tam. Te nga shu pyrshang hi ban ïarap tang ba ngam pat don ka bor te. Bun kim da kohnguh. Tang ka jingïadei sha Delhi te nga bun bha ki paralok. To khublei.